khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka ïing ka sem jong i, i mei jong i, ki meikha jong i, bad baroh kine ki rangbah ïa kaba ngam lah ban jer kyrteng na kata ka por. Nga shu ai khublei kyrpang na ka bynta jong i Bah Lambor Malngiang. 35 snem kam dei shu khynnah, kam dei pat dei la dei. Ngan ïohi ban don ka nongdong. Kan nang don ka jingartatien ïa u samla. Kan long ka jinglyngngoh. Kan long ka jingdum. Ïa platform election. La khlieh, la slap, la leh, la pjah. Bad mynta ngi don hangne na ka bynta ka party UDP sa shisien pat, na ka bynta i Bah Eugene. Nga tip khlem bakla ba i Bah Eugene in jop ïa kane ka election mynta. Ngi don ka jingkyrmen kaba khraw ba in jop ïa kane ka election kaba mynta. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa ka jingkmen jong phi. Namar ngi tip ba i Bah Eugeneson in jop ïa kane ka election mynta. Kumba ngi la jop ïa kane ka election kawei hadien kawei pat. Bad sngewtynnat ban ïathuh ba ngan nang wan bad i Bah Nengmer Bah na Garo Hills na Rajabala. Kaba sngewbha ban ïathuh ïa phi ka long ba ngi i ba ka don ka jingkyrmen kaba khraw ba ngin jop wat kata ka election hangtai. U candidate jong ngi u long ba khlaiñ haduh katta katta bad ngi i don ka jingkyrmen. Paralok, hashwa ïa kaba ngan shong noh, nga shu kwah ban kylli i Bah Eugene ïa kawei, ba lada i sngewbha ban ïathuh hok ha ngi. Katno ngut Bah Eugene phi la ïoh ban ïakynduh marwei marwei ïa ki paidbah ban ïawer ban kyrshan ïa phi lane ban wan ha ki jingcanvass election kumne? Phi kynmaw katno ngut ei tharai? Khyndiat eh, ne. Khyndiat palat, nga tharai 50 ngut ym don re. Bah Eugene i la koh khlieh i mar 50 ngut ym don re. Ban ïoh ban ïawer, ban ïakynduh, ban khot, ban khroh ïa phi ki paidbah, wat tang 50 ngut ruh i Bah Eugene i ong tang shitom ban ïoh ban ïakren bad phi ki paidbah. Ka jingkylli kaba nga kylli ha ka mynsiem ka long, kaei pat ka daw? Na kaei pat ka daw ba tuid ki paidbah da ki hajar ha Tyrsad ban wan sngap ha kaba ngi la leit ban canvass election? Da ki hajar mynnin hangne ha Ïew Mawngap. Da ki hajar mynta phi don hangne ha madan. Ka jingkylli kaba nga don ha ka mynsiem, mano ba ïawer kein? Mano ba leit khroh ba leit kjor ïa phi ki paidbah? Nga kwah ban ïathuh ha phi ko ki lok ba ïeit. Nga tharai ngam bakla ban ong ïa kane ba ka dei ka don kata ka inner voice, kata ka sur kaba hapoh mynsiem, kata ka sur kaba hapoh mynsiem kaba kyntu ïa phi ban ong ba ha kane ka kynti kaba mynta ngi dei ban kyrshan don burom ïa i Bah Eugeneson. Ngi dei ban kyrshan ïa ka party UDP. Phi don la ki jong ki daw, phi don la ki jingpynshongnia. Katkum ki jingpynshongnia kiba hok ki jong phi, bad phi la shim ïa kata ka rai ban ai mynsiem ïa i Bah Eugene. Ban da wan tang kito kiba i Bah Eugene iba la ïoh ban ïawer ne 50 ngut, ïa shong hangne. Lada dei ba i la lah ban ïawer 50 ngut. Hynrei baroh na pdeng jong phi katne ki hajar ngut ki paidbah kaba phi wan. Namar phi la sngap ïa ka jingpyn Phi leh aïu? Hynrei nga kwah ruh ban buh ka jingkylli. Ba 2018 phi ai ïa ngi tang hynñiew ngut, bad ar ngut ki HSPDP tang khyndai ngut. Phi kynmaw ne em ba ar tylli kine ki party ngi la wanrah ïa ka jingïatylli? Hynrei ki paidbah phim shym la pdiang ïa ka jingïatylli. Mynta haba ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun, phi buh ïa ngi ïa ka jingkylli. Don kiba kynthoh, kumno yn shaniah ïa ngi ki party riewlum. Mynta phi ïatreilang bad ka NPP, phi ïatreilang bad kiwei ki party. Balei ngi ïatreilang bad ka NPP, nga kwah ban pynshai ïa phi. Namar haduh 2018 phi la ailad ïa ka Congress ba kan synshar. Phi ong ba ngi kwah ïa ka jingkylla. Ngi sngap ïa ka sur jong phi u paidbah. Na kata ka daw ngi ïatreilang mynta. Hynrei nga ong kumne, ka jingïatreilang mynta bad ka NPP bad kiwei ki party ka long thik kumba ngi ïasah ha kajuh ka ïing, tang ba ngi ïadon la ka jong ka kamra thiah, kamra shet jah. Ngi ïadon la ka jong ka kamra thiah. Ngi don la ka jong ka jingkitkhlieh. na ka bynta ki mat bad ki issue kiba ïadei bad u paidbah. Na kata ka daw nga kwah ban kren ïa phi da kaba shai ba mynta ka kynti ha kane ka by-election, ka jingrai ka jong phi ban pynjop ïa u Bah Eugene kam dei tang ïa kane ka by-election, hynrei kan dei ruh na ka bynta ka general election. Ba phin nang ai bor shuh shuh ïa ngi ki seng dulum ba ngin ïoh ban bat ïa ka jingsynshar marwei ha u 23. Lada phi kwah ba ngin pyndep lut ïa ki jingangnud kiba u paidbah u don, ai lad ïa ngi ki seng dulum ba ngin bat hi ïa u lakam jong ka jingsynshar. Na kata daw nga ngeit ba ki paidbah jong ka shnong Mawphlang, jong ka Mawphlang constituency, ki long ki briew kiba stad, ki briew kiba shai, ba ha kane ka kynti kaba mynta phin ai ïa ka rai ïa une u samla rangbah uba ngi ka party ngi la pynkham ïa u ba un long candidate ha kane ka election shiteng samoi.